Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Jakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasmi. Kajing bom jubab jong Amit Shah Home Minister jong Government of India ya kipun ba ki issue jong pendrio kum kablar issue ILP man pendrong itin khasi karo shaka ke papra ba kui de kelapan gitar yani ki dikot jong le pendril kham tam ni kum ka hnam namar ba mila jan dap san podlik snam do yo jong chala nim padon ya ki ani ki baklan ki ban yada ya ka pateng ka ban songan liang jong ka core committee jong ka HNM da ka jing sokhya ambat ka jing so kipram ya la ka jong ka jai penriu bai la ka jong ki committee ki ban sakha ila rai ba khadin ba ka kham korna ko kham hyar ila rai ban pentre kam no dalade ya ka LP ka bolong kum ko we ka ani ka bakhlani ka ban ya dai ni kum te penrio bat mila kan lu do pasai ba hadin magne ka khlam corona ka khamya ni sabtha ya ki dikhot jong ka seng na keleng jong jalam klia atu ki district unit ki circle ba kilong di ban pek ngot ba la da kilap pat yu ya ki minderi ki bawan bhaishnong sha ne gali jabe ik jungi klem ki kot ki sla na klem ki dokumen do pian dai ban pen hal krap ba ki sha ki jaka ki wan bat ni kenturu ya ki dol barai ki dol bar shnong ki dol bar hima baladon ki mandari ne ki barjala ki wan sha ne gari ki jungi ba tin so ba kin pentep ne ajin tep sini ki senglang kenang ba in pen krap ba ki namar ni i ba tang ki por mentaro ka jing jelai jong ki mandari kala kata ya kayo kamyo jam bat kaba kham ma bat kaba kham man saw su ko long ba ni isepting ba yo kan wan ko por ba kin sakni wat ya kam sin sa kala hal ni ju wat menta kidan kni ya ga khai patai kidan kni ya ga yo kam yo jam te hanre raja ba nimyo ya ga ILP kumba ka jat benreu ko we ya thang sha kan long ka jingman saw bat kan long ka ma yangi kumle benreu kham tam ya ka pateng ka ban sakha bat ya ka pateng ka ban suwan bat kene ka jing bom jubab jong u Amit Shah hangi kum ka jat benreu ya kini ki issue ba jong ka jalam klia kapan isai kenal ba ka sarkar India kamla ban ya dai ni kit pai te kum ka seng bat kum se ban leu ni haban se ban ya da hi no dalade namar kum ba ka pau ha ka jingwan jong u Amit Shah u Home Minister men Malaysia ka chala me kla chungi u khlem kan ni ban khlem jawab ya ki ne ki issue ka ba ka jat penriu ka anot henry ukran penban tang ya ka roi pa henry kum ka jat penriu bat kum ka sang HNM ikran da ka basai shau pa ba ka mento yengi bangin ya ken ka pa la dang im don ki ani baklan ka mento yengi bangin ya
perkhat ya kata karoi kepar ladan indon ya KLP sei kejat pendiri kan poi sei kalawai jong kabrin nutrat kan poi ngimdon ya dilaki an di beklan ki ban tek perking ya jeng wan rong kat tlap jong kinari san kari ke peju bat kaweru kum kaseng nilai perkhat habadai bat kabutar isu namar la sau pukandai tam telikisnam haduk mentah ngimpat don yo pusam bepura kene ke isu kedai ka isu ke bakhat jong ka sen ka bangla ngila sut asora rumjua bat ngira sokya ngira sokit ram bat ni sosanut haduk data ia kene ka kamboda in kejinge kan japut thabren jo kam mekhlia bat ka asam namar ni supen kan mau ipi kum kejat benreu bahag ni gi snam gi belek no laja ayu ya gi perok posnam jungi hangte po sabuda laja ayu ya gi parari jungi hangte po blok 1 blok 2 bat kham tam lai house nam atrish po nilado ya saumot ki dikhot tonte benreu tang nak benta bang imdon yo purusam bapura namar kata ke hnam kampan se ban hap ban penbechino yo purusam ha suwa baka jelam mekhlia kan rake ya kejendap sanpau telisna boleh jalan mekhlia bat ngim ban se kum keseng ke ba Ukraine bat pen I de kikam ya kene ke border issue namar ni suthu kum bang Ukraine berbor hak meeting ku bang Ukraine berbor ke jingelang baga kendau ke mur kari teladangi duno ya ka kendau ke mur ila doi kari te habai dai pun ke bentaru ka sang larai ba ngin pen bachino e usam lada kini ke sarkar kitang menti wat la ngila jam la jandap sanpotli snam ka bang yo la jong chalang nikli ngin saptha ya ki dikhot jong seng na keleng juga betul bakin long para penkret bansna sanbot bakin long para penkret bansna mauput mausam ban penbach hino ya put usam haswa kecingar ke golden jubilee jong kesukar jong kejalan mekalea da kaba lekthung mauput ban sanbot ha kijaka kaput bodar jong kejala asam berjalan kerja. Mat ngilap sabtharu igi di khot jong circle di district. Bakin leje kendo ya kitrai kendo. Kileje kendo ya kita warsnong ya kisim kirat kiit kihima bat khamtam ya diskus ya district council. Ban yo ya kiduleri papakah kenang ba kane jing angnut kepala slemba jong seng em na tau put usam jong tek reu kan ulong bat kenang ba in la ban thong ni mo put mo sam bar kesan bot ha ki jaka ki patikna namar ni ju perkhat berbor ya ka kya ka son bari ke jeng kendu jing jong ki parari ki basong basa ha khaput bodal bat kasan ngim kwa su kum ka seng hnam bandang yo I ya ki paradok pasnam bakin dang place nam madan anai bakin sha thombor
ha ki barjala tang na kadau bangim don yo purusam upatikna ha kine ki sitayo ski loda don ni kejingkemen naman yu iba arngut ki chief minister kileken sipang ka porar isu ke bala slam ba kilai rai ban penbek purusam henrei nga iba ka jingwan tu mitsa uklam jawab sai shani ku ka jat penreu bat shani ku penba jo jalan kelia kala pensat sia yani kino yalam jong ka H&M khamtam ka jingbom sai ka jingbom jubab wat na sekentin ro ya ka ILP bat ka belar isu ka H&M lan protection cell kala petar ya kan ke jinglai menti bat ka jingbom khin snap jong home minister Amit Shah ya kejat penreu cumi bat na so ong kentang ya wai baka jingbom yo jomi ko je penreu ya kine ki isu ba isu san ke ba kum ki pai ba ni thang mari an not kadai ki jingbom ler jong ko sorka kadai ki jingbom ler jong kine mak ni ko som tes kata san phau tli isnan la jadi yo jong ni la tap kum ka jalla hendrai hado menta ail piro impadio uput usam ro impadio kene kelong ka ege ka susi yani kum ka jat penreu khamtam ka H&M ka dap tu so pitar sla yani ke jing le menti bat kene ke jing bom ai jubab jong home star nanti betul hi yakini ki isu ba jong kari berkejat penreu barlada kalong kumne nak liang jong ka H&M kum ka wei ni seng balang jong jalam klian ka karpat dia parok ki seng balang jong jalam klian batu ini mi sikmat mentah peniteli ni lo ka wei ban yakun ni ki isu ba jong ka jat penreu dangi ni milong ka wei kan long ka ba yang ikut penreu ban wen yang ni ki sok khodot ki bal tek la khom yang dak penreu chui ha ki ne ki sau ra ki lik snam re ngong la dang ngilong ka wei kum ki penreu kum ki seng balang ki ba klan ki seng balang ka ba hok si sia penreu nak kerman ba ka wei si ngin sayo ye ka LP ba nak kerman ba hawai ka sni ngin sayo yo put usam upatikna upan yada ya kenda wasiap jok cak